ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar. Your sustainable escape into nature's heart. Koble phi baro bapet lang yakan ka video. Kumba philatep bangi yakhi yaka jingpen bet jong kasnam haka kampulen. Bat ngila le haki department haki office bat ngila kendo yaki secretary bapher. Ngila airo ki sithi ki kon reng impat yo jubab. Bat ngila ongru ha kani ki sngi bala deb damyo yaka jubab ngin lecha kot. Dia ki ka jingrai jong ki samla ngakwa ban pentep api mentagas ngi bangi modlen no syakot. Ngila lab ya iloya ban pen file no ya kani ka petition syakot. Bat kani ka video ro ngishna khanang da ka jing pen bet jong ki samla baro. De ki samla ki bakwa ban shna ya kani ka video namar ki ong ba ki kwa ban don bentalang ha kani ka jing yakhi. Namar kani ka ding jing yakhi ka dei jong ki samla. Gidai tang jong ki samla ka dei ka jing yakhi ka bakhot ka basuba bat kumtahi ba shwa bangin let chokot no ngin kendo biang sasisian ya kitu ki bala kerpat bagi kwa ban IT ban dan ringkat lang hakani ka jing yakhi yang aku pentep ya katarik kan dei shipau tarik how Friday shipau bajemen step hang ni ha additional dia kat bakwa bandan bentalang ki kemi ki kpa ki samla baro ki kila ban wan chakmat bangin ailang ka signature hakani ka petition ngin yo ban dan bentalam dia kendiat kini ki samla ro ki kwa ban ongai issue halor kani te haka leputerik ru ngila deban submit ya ka representation hai chief secretary chungka home police department te haka tu ka representation kiladan gatu kaningot ki samla ki bala deban signature tu man sign te ngakar nakaliang chunga ngakar par red lang baro ki samla ki ba thmu ban thap ki kam kat ki bapoi ki bana sacngai ki bana chanru haka ka shipu tarik ngomha ban wan ban emir ti lang namar bangin yo ban ya bet kam ngakar par red ba ngomha ban wan khnang hak shipu tarik namar kani kala dei kisi ka balasi bangin khot kumakinika media tangatahi kani kadai tangga jingi khi tang kani kadai tangga jingi khi jong ni para samla i khot ni weri ki para samla bana jan bana jingai banyawan khnang haka sipo tarik si Friday ka kapor kadai sipo beje mat kani kadai kamdai bangi kadai benta baki kino ki sen kino ki party ban long ba Christian ini kadai tang ba ni ya no sinyang bangi discuss pati ni sehi para ki samla ya ka kita ka bangi lei sapokot taga data daw ni khot ki para samla ka spotarek banyawan khanang hakne ka secretariat additional bangi kenduk khanang kroi hata barin sa jar bawa banok sinyang so no sinyang tangkane kublai sibon